Kali ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor man ka step ka up south rik ukalalin kot kilong. Penpau umintri ka sarkar pleng u Rajiv Rajan Singh bakathan chate lamingi jong kari kaya kendo ya bon kijing ha ka dairy sector kemno ki pulit ya uburio ubaberngam penbethebom halong ba Shillong pelat umintri ka tnat puli puthi ka jala urakam sangma ya u QR code jong subject science but mathematics khanang banla ban ajing syakri ka bakhamba shu ya khila school but minjul ki kertong bat kamolai tong dorbar ban pelong tang da common platform hamolai ka khubor ka babnya Menteri Sarkar Peleng Rajiv Rajan Singh hani kesngi ulapan pau ya kejing bagi dairy sector jong kathan chete lamingi ki kelo bat ula ongru bawat la kini kathan kala sakhi ya kejing ki ko balong hadu atnyo nak sispa ha kini ki post number ale yang ri kideng kelo jing apat bankot syaka national average Rajiv Rajan Singh hab ajing kren ha ka livestock conclave ka baasni halor kapang holistic development of livestock sector in northeast India kabalong Marriott Hotel Shillong uni menteri ulong bawat la kathan cheteng lamingi kalaki halu afnyo nak sispa ha ka dairy sector ha ka ni kathan yang re kali kejingkiu ka longlong ka baduna bha habayan ujor ba ka national average nagaliang uni menteri sarkar peleng ulakin tu ya bawa kejala jong kathan cheteng lamingi bagi di ban pinkiu shu ya ka ni ka sector na ka benda ban pinkiu shu ya ka dairy sector ki bakan thup na lu ka dairy ka poultry bat ka piggery sector ha ka ni kathan ki pulit kanong ba Shillong ha kasni palay kilayo ban kemno yo way ubri ubala berngam ban penbethebom hakaling kijaka kanong ba Shillong ha ka ba ulapha ya kani ka jingberngam lemba ka SMS nik na ka mobile phone ka ba upanon kam ya uni ubala syakam natip kateng kumu Edward Mayong live news nam kakarta balakem na kijaka sa ka ba sipo jong u halowa new colony laim khra hadin ka jingbut din ba jing tokit kipulin nagaliang usnan of Pulis ka East Kashil District uba Vivix uloong balayo aplyang ya kani kajing ujor hakasni balang ba uni ubrio ulapha da ka SMS na ka mobile phone ka ba ya number phone ubom la ban itho ha ka ba ulatho ba ka don kajing thu pen bethebom hakaleng kijaka hanong ba Shillong bat uni ubrio uba pha SMS ulap kami alali ba udai na ka kanhun riboy gang USP ulay thu baharin kani marmar pulit kilasang ban but din ba tokit khanang ban lapsai haringkat kajing lang bat pulit na kiwi district Ondalaya kecing tokit na lukas balang kipulit ka SUT kilalap bakali ke SMS ka di kawalap ha da utoy ubreo na ka phone ka ba upunon kam balayo ban kemno yo ha kasngi palay balakurup ru ya ka mobile phone shushu uba vivek ulayat ru bagi pulit ka district kila penong ya kecing pengor ban pengkhan kecing pahara khamtam ban khanglat ya ka nu kecing thumu ban le kilu ki kampentriam ban penthut ya ka republic de ki commander jong sipai khapu jong gari India bat ri Bangladesh ki bakan thup ya ka BSF ni ka border security force bat ka BGP ni ka border guard Bangladesh ha ka sngi balang jong pateo kila pelong ya ka jingalang badon kambha ka bayale bat ka jinga trelang bat bantung klan shu ya ki jaka khaput bat ka ni ka jingalang kalalong ha jaka khaput ka badon hajalame ka ya ha ka ni ka jingalang lai don lang UDIG ka BSF jong ka sector HQ Shillong Manoj Kumar Banwar bat Deputy Director General ka BGP Nasir Head Muhammad Saiful Islam bat kini ki angut ki sipai kila yakran ya bon kimat ki baya dei bat kajing penbha bat jing penklan ya ki bor pahara haki khapu jong kini ki atli ri nagalian kini ki angut ki commander kila kularu bat kini trelang ringkat banwana ya kajing sutho jumut hapeleng kini ki atun hun ki sipai khapun ka Northeastern Hill University Non-Teaching Staff Association ne ka nihonsa kala tho sho menteri katnat puli puthi jong kari udhar mandar pradhan bo unshim khia ban pet ya ka jinglong jungman jong ka school ba ni hu ha ka ni ka sithi wala pha sho menteri katnat puli puthi jong kari lapan pau baharin ka jing sim chuti jong vice chancellor ka school ba na ka jinglong jungman jong ni ka school ba na ka liang u VC in charge bala thung sipor da don than ya ka buar ban pentelu ni ki kam jong ni ka school ba bat kila bandru ba ka kam ka ba mat ka ba ke kelu jing kadai halor ka jing thung kam ka bayade kat kum ka advertisement bala penni na kaliang president ka nihunsa u Dr. Wandor Sunrem ulapan te ba ka jing don ki regular staff la duna ba khamtam le babon na ki kidai ka bala jan song than na kaliang ka association ka lakar pat u menteri katnal puli puthi jong kari ba un kham ai bor ya UVC in charge thamai habayade ba ka jing penung kam no jong ki non teaching staff kani kadai ka Akashwani Shillong ka balam shapi ya khubor
Menteri Kesorkar Jela badipet yaknat puli puthi ka jela urakam sangma hin ka sngi ula palat ya QR code ubaya dei baka kot science baka kot jingkhen ni mathematics bat kane ka program palat ya QR code kalalong ha State Convention Center Hanung Ba Shalong urakam sangma haba ajing kran ha ka program ulaong baka jingthu jong ka jing palat ya uni QR code khamtam ha baya dei baka subject science but mathematics kale ban pen ma shu ya ka rukom ajing kai ha kane ka jela shu uni menteri katna puli puthi jong ka jela ulah benrap ru bakani ka ka sing ka peningkong ka jela ne wat ha ka than syate lamingi hiru borokawai bat kani ka project ka don ru ya ka jing thumu ban ai ya ka jing ai jing kai ka papaka wat ha ki chaka nong kendong ru shu urakam ulah pen paru ya ka jing ero ya ka Meghalaya Board of School Education ne ka ambos halor ka jing simbenta ya ka ni ka simjam ka balong ka linti ban pen ma shu ya ka rukom ajing hikai ha ka jela la ban ko ba uni QR code udai ban pensuk ya ki khana school ha ka bayade ba ka jing pule ka jong ki bat nakabaskan ya uni QR code ki kina kila banyo ya siwon ki jing arab ki balong kum ki jing batai ki papaka ya ki Kamolai tahun derba da kawai kasur kala sim ya karai baka numsha syu ban pelong ya ke jingelang pat ba na ka benta ke MDC election hamolai constituency hendai la rai pat bakin sya ban pelong tangi ki common platform bat ya kani karai la ya sim rengkat har dekat ke jinge minjur lang jong boro nremut ki kertong ki banyak honi ya ke MDC election na molai constituency na kaleng president kamolai tahun derba ubah helom war ulai thu baka jing sim la jong kamolai tahun derba halor kani ke jenta kalong hadin ke jinge perat kabawan na ki babun kiliang ki bakentup na du ki nong song snong ki kme ki pa bat ki nong hikai jong ki samla bat khana puli ki ba pen pau ya ki jing ki ba ki ken du na ka jing pelong ya ki jing lang pat ba na mar ba ki hap banyale ya ki examine ba pher la mun ko ba ki MDC election jong ka ki HDC kan long ha ka afui tere uremphang arajar apsan bat ka jing yo ki vote pat kan long ha ka apsau tere uremphang arajar apsan ka HSPDP ne ke Hill State People Democratic Party kala yonong bo shu hadin baki khot baki nong yalam jong ka VPP ne ka Voice of the People Party kala penya so no sha ka seng HSPDP bat kani ka jing penya so jong ki khot ka VPP sha ki HSPDP kala long ha ka jing yalang ka balong ha Longston ha West Castle District bat kini ki khot ki ba wan penya so sha ka seng HSPDP kala kularu baki nang peng khan shu ya ka ne ka party nang ni sakmat ha ka ne ka jing yalang priang burom ya kini penya so sa kaseng HSPDP la pliang so baru yo ba quick lindo ubala no ya ka kam secretary jong ka VPP Longston lemru ba ya ki wele ki khot jong ka VPP ki ba penya so menta sha ka HSPDP ha ka ni ka sini na kaliang ka kong badariti lindo longlat ka badai ru ka kertong MDC na Longston na kaseng HSPDP ka pen pau ya ka jing so kumen halor ka jing penya so jong ni ki khot jong ka VPP sha ka HSPDP bar ka ong ru ba ka ni ka seng san pathe menta kan sakhe embat kiu bayang na kaliang UMLA kaseng HSPDP ubadai UMLA jong ka motion road uba Methodius Dakar ulapen pau ya ka jingno senyang jong kinong yalam barim jong kaseng HSPDP sa kajala bat lemru bat kinong song snong jong kajala Haswaban pelong ya ke MDC election jong ka Khasils Autonomous District Council ni ki HDC da kispangut kinong yalam bat kidakot jong ka sengsan pathay baper kiba kentup na ka TMC NPP bat UDP kila penya so sya ka sengsan pathay jong ka Congress ha ka jingalang ka balong hining kisngi hamokorwal ya kini gunang yalam bat kidakot bala penya so menta sya ka seng Congress la penyang sngobha do president ka Southwest Khasils District Congress Committee ubaken pham vi kharling do ha ka jingdolang u kertong MDC jong ka seng Congress na ka ni ka constituency uba middle sing ling do lembat kiwe ki he Congress na ka liang u kertong ka seng Congress uba middle sing ling do haba ai jing kren na ka ni ka jingalang ulapan pau ya ka jing so kumen ba ka jingwan penya so kini kaseng Congress kalayo bankhet ya usok ka jingjob na makurwat constituency Katu ka hubor kalakut kabawan sapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa kandiat por ngin saya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka hubor khatin Hindi bat but pat sa hubor ha ka khatin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong